kane ka episode kaba la dep ngi la ïa khmih ka jingïarap akor sha Shah kem, shah kem, shah kem. Shah kem tu. Te mynta ka la long ka mihngi bad ka sepngi. Te ha kane ka scene pat u. Ha kane ka episode kaba mynta to ngin ïa khmih. Te bad hangtu la ïathuh ïa ngi tu ka dkhot kaba 21 mo, kaba 32. Hadien kata u Abraham la ong, ba um da sngew bitar. Oto em katu 10 ka dei, ai kaba 32 ka dei 10 ngut. Te kaba 33, hadien kata u Trai u la leit noh. Haba u tang shu la lah wai kren bad u Abraham, bad u Abraham ruh u la leit phai noh sha la ki jaka. Balei kata? Balei kut tang 10? Khlem jam shuh shakhmat. Nga mut ban kylli kata, Pastor. Haba u ïoh ni u Abraham u ïa sah ba u la don 50, khnang pynjot, don 40, 30, 20. Hynrei ha por 10, da don 10 khnang pynjot sangeh noh sbak. Hato ita i 10 i don dak ei ban hikai ïa ngi? Em long da ka long iwei lane long arngut. Ngi sngewthuh hi lada don hi ba beit bad U Blei, ngut U Blei un ym pynïap. Dei. Long nga shu puson ha kane kein. Namar lada ka wan shi wan kane ka jingïasaid ka jong u briew bad U Blei. U briew tu un ïasaid beit. Te lada kata ka jingïasaid hangne mo, kane ka pop ne bakhraw. Ini ba dei la ong barit bha. Dei. Te kaei kaba kham bha? Lada don 50 te dang kham heh. Dei, 50 na ka 100. Mut dang heh, mut da pynjot kane, mut sop ei kine. Hynrei mynta i sah tang barit. Long hapoh 10. Te hapoh 10 ka mut dang kham bha ba pynkynriah ïa kine em. Ïa kane. Te da ngi pyrkhat kata mut ka ïarap ïa ngi kane mynta. Ka mut kane ka la shyrkhei palat. Ini 10 i lah ban thew sha lyndet ïano re ïano. Em, em long ngin ym ong kumta, ka long ngi peit kaei kaba kham khia kein. Kaei kaba kham khia ha kaba ïadei bad kane kaba U Blei u bishar ban pynjot Sodom bad Gomora. Hato na ka bynta kata ka jingkhraw jong ka pop haduh katta. Lada i don tang ini barit eh hangne, ngan ym pynjot shuh ini. Ïoh kata ka klun noh sha ini pat i barit. Te hato kan ym kham bha ban kynriah noh ini barit. Pynjot noh kata. Ka mut haduh i barit tam ruh i dei iba kordor ha khmat U Blei. Kata la dei long iba beit kein. Iba beit. Ka jingïadei bad u. Te ngi i hangne ba hadien jong tu ka jingkren kumtu mo buh tang haduh 10. Te U Trai u la leit noh haba u tang shu la lah wai kren bad u Abraham. Te shu pyrkhat ne te 10, hapoh 10 i lah ban long beit tak kawei ka longïing. Kpa, kmie, ki khun. Te klet noh ki shakri te. Te lada ki don tang katta kaei kham suk. Pynkynriah. Ïa ba kin shah klun lang ha kata ka pop, nang lah pynkynriah ïa kine shawei. Nga i ïa kata ka bynta hangne. Te long u Abraham kum uta u shakri jong U Blei te u leh kane kaba bha tam ban ïasaid. Hynrei ka khraw haduh katno kata ka pop hangta ha Sodom bad ha Gomora, u Abraham um lah ban thew bad ban mutdur ïa ka. Ïa tang U Blei kein. Te da ngi phai kata ka bynta te ngi i ba wat ïa ka bynta kaba eh tam ruh ngi i ba U Blei um shym buhrieh kein. Na une u briew ba u jied ba u don ka jingïadei. Hooid, um shym buhrieh. Mut, une u briew u dei u briew uba u don ka jingïadei kaba jan, ba une u briew u dei u briew uba burom, uba mane, uba pdiang ïa ka jinghikai ka jong u, ka jingïalam jong u, U Blei um shym la buhrieh. Ta ka long naduh nangne ngi i ïa katu ka bynta jong ka jingïeit te. Kaba ha une u briew mo, wat la u long pynpaw jingthaw u Abraham. Ngi ka jingïeit U Blei, ka jingïeit ruh ïa ki para briew. Para briew. Ngi kata ka don te ha u Abraham. Ïeit U Blei ïakren. Dei namar ta jing para briew, une U Blei u mut ban pynjot kata namar ka pop la ka ang palat. Te mynta pat ïasaid. Ïasaid namar ta jong ki, ha. Namar ta jong ki. Te dei kita te kim tip mano ba ïasaid. Hynrei ka shu kut ruh kumta. Kan sa poi pat ïa katu ka lynnong kaba bud kaba ngin sa ïa peit ïa kawei session. Te ha, mut hangne mut haba kut jong kane ka dkhot kaba 33, dkhot ba 33 lynnong ba 18 ka long ba hadien kine ki jingïasaid, kine ki lai ngut ba U Trai ba kine ki la leit beit shatai shatai. Abraham ruh wan phai. Kumta kan ki khlad, ki leit baroh lai ngut ne? Ngim tip. Ki leit baroh. Namar kane te ong hangne tang U Trai kein. U Trai u la leit noh haba u dang shu la wai kren bad u Abraham, bad Abraham u la leit phai noh sha la ka jaka. Mut kata ka parting ka jong ki, ka mut ka dei hadien ba u Abraham u la dep ban ïasaid, Bad U Trai u la dep jubab, lada don 10 ngut kiba beit, kiba hok. Nang suk, ong lap ong phi mynne, nang suk ban weng ïa ki ban ïa ba ngin shah klur na kata ka por. Te nga tharai ngi la kut kane ka bynta ne pastor. Te ngi sngewhun jurut ïa kane ka session kaba mynta pastor, khublei shibun ïa ka jingpynshai ka jong phi. Nga ngeit phi ki paralok kiba peit phi hun jurut ïa kane ka jingpynshai. To ba long ngin ym shah kut ïa ki 10 ngut. Ma hi da dei don 10 ngut ka mut ym pynjot. Da dei duna ïa ki 10 mut la ïaid. Ka jingpynkhreh. Dei peit ba hani, kaba kut. La dei ba don 10 ngut. Ka dang sah, ka dang sah, ki dang neh. Hynrei ba la duna ïa ka 10, kita kiba bha mut pynjot. Kaba mut, ita iba duna ïa ka 10, iba beit ïa khmat U Blei, u recorder ïa ki kein. Un rah na ki. Un rah na ki shawei. Lehse ngin sa ïa paw session kaba sa wan. Te sa shisien khublei shibun ïa ka jingpynshai, khublei shibun ïa phi paralok kiba peit, nga ong ïa phi naba sdang ka dor jong ka jingpule bin ma bin. Nga ban ïa phi sa shisien. Bad kot ba pule, pynlut ïa ka por jong phi ha kane ka session. Ngi ai khublei sa shisien ruh ha kane ka session ïa i Bah Shat, iba don ïa ka bynta kaba khraw, wat im paw kane ka setting ka jong ngi. Iba leh ïa ka videography baroh. U Blei un nang kyrkhu ïa i Bah Shat ïa ki kam ka jong ki. Nang kyrkhu lang ïa ngi baroh. Kumjuh ïa kane ka Ahava Prayer Center ka jong i Bah Ricky Syngkon. Iba la shah sngewbha ïa ngi ban pyndep, ban wan leh kane Bible discussion jong program Dor Bin ha ka ïing ka jong i, Prayer Center ka jong i. U Blei na bynta ka jong baroh kiba pyndonkam ïa ka Prayer Center un nang kyrkhu. Kumjuh i Bah Ricky bad ïa ka kam mission ka jong i lyngba kane ka Prayer Center. Ngin nang ïoh mad ka jingkyrkhu. Sa shisien khublei shi hajar nguh. Ngin sa ïashem pat ha ka session kiba bud.